lo pai ba paro ngadai mai kal siang dia tinga kwa ban prisha ya pi hawe de berkatok audio joi babu me pon lang to ha ka spot rek jon ler pulai hapo mo kan kamu dang ya kan kai siprolo bangedon ku masao san ngut ye berkatok ka jingkren ka jong i ka jorong pha tang ba ka jing bakla jonga ba ki bo pai perkan lo kum record bat peleng kod ya ka ngasos hi shisha bangla lek banglam lekat lekum to ya i babu me pon leng do ti adu kini kisngi ro aling a kam sem ti ngalarai bangan mi no syakmat pan pensyai sepi ki pa bat sobha map no yanga bangale yakato kakam kapapan sngopsi iya parok ki pa kamtam yikito ki ba it bat buram bhai babu me pan lengda hakko kosngi il ajimut shibun ro syapang ki babun ki benta henry bun ki jing kerana klamring barno akurro ak jing long song sit khana hak ni shan ko ni kong il ongru bangan ai no da ka kias yanga tang bang liya tax no pade pat ngalapan map na pat ir la jibab yanga padi ong ba ngam kwa ban siu kliang ya ka bas new haringkat kaktin sneng barkentu naka bible ka bong to kenriano naka bas new to le ya ka baba habang ngayu i ya kata ka ba ka jingle chonga ka penjabu ram ya ikat ni bat ka pen pang mensim om tang ya i henry ya ka yin ka sem jong i bat ikin krisyan jo i rukum jo warla kadning kalajaru imap yanga barngas ngau tho yak jingduna jonga badis ngau tho yak jingduna jonga iperkat namta ka ying ka sem jonga ong kumanga hak jing imbrio jongi kibrio don sipon ki jingduna bat khadu khadwai apan map yang na piparo kinong krisyan bat ki ba id buram hi bob bat kamta i bob ban bat kamtam ne na i bob me pan ro ko bless one